Kajingpule na ka kitab u Isaya kalenong ka bahin riu pulai kadekot ka bakhan riu do bakhan niyo kalnong bahin riu pusaw kadekot ka baningkong lai do bapra mami ko trai milong pa jungi unong suspa jungi na menhendai kadai ka kerteng jumi ko trai bali me aliengi bangin yaj sakman kelenti jumi mat bangin pen yala ki do nut hadu bangim ting burom shu yami tuan pai biang na kabanca syakri jumi ki jaj ki ba mela kam kenti ba men dakat iki beneng ba men wan hier ba kilomba kin kenyu akhmat jumi mila wan hier kilomba kila kenyu akhmat jumi nadu endai entai ompat judon ubalayo sngau ne ubala ngap dakashkor don ga khmat kabalayo iyo no blay like nami uba jule kumne na kabanca kitu kibakar man hau mepten lenti yo bale ya kahok da ka jingkemen ya kitu kibakan mahoy me hakilanti jongme hakmi mela bitar haba ngila lepo la slam ngila sa akipop jongi hato ngin lajem ngila kalakom ubriu ubom khoj pat kikam bahok jongi baro lakum kajan phong kabajak lia ni baro ni telor kum kasla ki kam boman jungi kum kalair ki kenting yangi amdan mano bakhot karpat ika kerteng jumi baksat banyo bat yami na ba melaburi yala ka khmat angi bat me ino sa yangi hakikam boman jungi dan ban ko trai melong pa jungi nilong kideu bertha bat melong unong thau khiu jungi nilong baro kamati jumi kaktian jong trai kasam ba prapho ko blei to ban pai yangi ai ka khamat jumi kan tan shan yangi ban nyen salaim no sharai Israel to shashkor ni meu ba shong khat halor ki kerobim to tan shan to kersiu ya ka borba jumi batawan ban pelai yangi ko blei to ban pai yangi ai ka khmat jumi kan tan shan yangi bat nyen salaim ko blei ki pat to pai biang ngi kerpat to jungo na beneng bat to pen to wan jungo yu new ding wan bat to ya da ya u ding wan ya ba ka kti ka mon to me kala thung u khonu briu ya ba melakam na ka banta la dihi ko blei to pan pai biang ngi ai ka khmat to me kan tan shan ngi bat nyen salai im to ka kti jo me kan long halo rubriu ubadon na kamon jome khonu briu yaw ba mela pen scam ko mu jome hi bat nyen omlandet shu yami lano to ai jing emingi bangin khot karpat ye ka kerteng jome ko blei to pen phai biang yangi ai ka khmat jome kan tan shan yangi bat nyen salai im Kajingpule na kasithi baningkong u Paulus makucha ki Kristan ha Korint kalenong ka baningkong kadikot kabalay do bakandai kajing ayay phi bat kajing sok na ublay ukpa jungi bat na utray Jesu Christ ngai ngo barabor yo ublay junga na kabanta jompi namar kajing e ublay ya kabala ay happy how Christ Jesu bahagi ay baro lapen rius pa ip hau hagak tien ka telet bat ka jingtep kumbaya ka saki hau Chris lapen scam happening jumpi bakumta phimduna kano kasap mensim kadba pitang ap ya ka jingpau trai jingiu Jesu Chris ban kersyani phi hadu bakut kiba klempop hagata ka sngi jong trai jingiu Jesu Chris ublay udei babat jutang wadai ma balakhot ya phi sha ka jingi solok jong khon jong u Jesu Christ u try jungi kak tien jong try ka jing plien gospel bakhot kat ko Marcos kala nong ba khat lai ka khot ka balai phulai ru balai winyo u Jesu wal ong halaki sunran to sumar to sharai but to doai na ba phim tep lanu kanwan kata kasngi
กันลองกุมบริวบะมีบันเล่นจิงเล่นฮาบามีนะเยงอุไอโบรักชักรีจงอุบะเวยอุนเละลากะกามบัดอุโกมิวนองอับขดับบันชารายติโตยชารายนามารเพมเจ็บลานุตราเยงอุนวันจันเมียดในชิตเตงสัญญาฮาบากันอิสเอร์เนมันสเตปยอวันกันเด็ดบัดอุลับบะพีอดเฮียกะบางงะองฮาพีงะองฮาบาโรตูชารายกะกอสเปลจงอุตราย